bala banyarap yang aku. Dai sang play. Dai ngam yo i. Kumnongan kan. Ala dua. Dai ngam yo coba. Bisa? Balik shopping. Shopping ya kay? Lagi duk perlak sendan. Ngamdon pisang ah? Nih, siya abis ya habaran kamru. Mai, kau menyiap syanya tang hau blay. Hot kan kun ni habun syanya betang hau jisu mo. Hai. Ngelap lagi jeng sungu, you blaze ay siya nega por ka mamenta, ya ka bangayo pat ban ya kren biang bat pi, leng baga nega Khubor, haga ne ka por ka bakodor ka mamenta. Bangay ngo you try ba udan nega Khubor man pensno ya fi nega singi, bat nganget nega Khubor ka nalong ka jingkar ku yang ilang iway baro. Haga nega singi mentang kwa ban kren nega subject, ya ka bangi dang pen i nega film karam. Balay ka po nega subject karam ka daw ka long. Namar hagini kisngi ke bangi im menta ngi i babon ki brio ki don bet hagaram but haba ki don hagaram but haba kamtam kimla ban siu ya kan garam ke ga baja ke juan kita ki jingsha ber membership ki wan kita ki bor ki ba penting persmit kawan ke jing pele ran kawan ke jing shat tim ke jing shat tala teng ritan kitin ki bahan ran kitin si kitin sangro Teng langsung ja buram namar tang nagabenta kane kakam bagata galong karam. Tading ta fi perkat le si ke por ke mamanchwa piong ni hagato ke por ya ka banga ngamdan karam ni gat no galak luit ke mensim mo da ngale charum misaneng ladang train kta ladang ale ikano kanoru galak luit kita ke jingim rementa na du bala sakut hagane karam kamen sim ke susung sgoleng a ke pisa namar ba mo pan perkat te kam tam lada kedi garam ke bebun bat kam tang ke garam ke bebun lada kedi garam ke bekhendiat makenaro lada mla ban siu ke dehi ke bebun jadi ta namar kedi garam pidu thia tu dem pisu chakhom kata kamen sim jo pi hadu kata bat pisu lang pisu pisa kata kamen sim namar pakadon kedi garam belinga keren ni kedi ke daw kolong ba hagapor menchwa bangi dang khamret ru akan mau bi pa jongai shim ya garam naga bang pari nang tai le eta ka business but haba imla ban penyai ta ka business ka feel ka ta ka business isakut hagaram ngakan mau ta ka por mo la yo de ki kut notice ru la wan ru na po ka ying shari ban bor I ba in siu ya ta garam but ni don sha preng ke ji ngam da wala ngam pat sung thu ba ka ka por de ngala sung thu I ka to kat ni ya ka ta ka ji ke jong I ya ka ba teng mo im nang yo thia yo dem teng ka penlang ai ka sim ka jongi tang I ka kta ru at ngi ki khon ki ti ka yeng ka sam hi bro away bang su thu ya ka bor jong ka ram ka jing kta ka jong ka jing penlang a ka jong ka ba ka Wanrah ru ini ka sim jo ka jing sir ka sim jo ka jing su si ka sim ka jing thang ko mong ong I pi habadan hi ka ram ka dan bi ka jing so jakom jong ka jing im ring ai ngo you blay ba tangkat tu ka ni por ngai duai awai ka por kami ka scheme te kumno kami kita ka scheme ngam tep tang ba kami kita ka scheme ba na kata ka ram ka babon ka bang ka ong ipawan pasiu tang kandiat but la light na kata ka ram but shisha ni so tho ba pleng ba ka don ka bor ka jong blay ban pelat ya kata ka ram tading tam la da don tang ka ram ka bakin jado ka ram ka la da dai ka pisa ka tengka kata ka peleng a kata ka pen pisam kat notam karam ka bagan jaman sim lai ternyata ka babel ka ongi kata la ngi puliam ba abau briu la le pop kai ka baja bau langat spak hakata karam bat kumbalong hakan ka perthesni ka bamenta bon ki briu ka an siu EMI bet man lau benai namal
Adam day ka bahe run re ka badet bari aki don bi hi ya ka bagi haban siu ia mai ni installment kindiat but kata ka dei ka bakan jado but ka bakan jaman sim le ndai tang we ar re baro ong ka tin ge jong blai baro ngila le pop bat ngila dol no e ya ka buram ka jong blai tadeng tang kwa ban ong fi ge sngi ka bamanta ngila dol no e ya ka buram ka jong blai baro ngila le pop ndai tang we ar baro ngila le pop ngila hap aga pop pagani ka pop ka de ka ram ka baram ba Ding ta mo la da ka dei ka bakan jado dang yo himo galat nang ni nang tai ne dang dan hi kinong yarap nang ni nang tai ki bala ban yarap an siu da karam ni ka ram ka bakan jaman siu mem dan ra bala ban siu pina persangga ba persang ro am pinam la amar ka de ram em ka bahe apalat tading da ka pop kam dei ka barit si sin ba ubriu udan ka pop udan uksoi baru briu daladi unum la am pen mi uksoi Daladi ubriu unumla man pen mi yau tau baman ya kata ka pop da ka bor ka jong uhi tading ta ubriu uprasang ban le no dekum ni dekum tai la ni ban pen yap no de gimrat ru ban a jingnya ban pen mi kata ka snam khnang ban pen hun se mo yau blai na mar kata ka pop nri kan ma wen ka wei bo blai am la da pi pen yap makana de gimrat imreng na file ba file Sbun am kata am kadai tang ka cover up na kadai tang kata ka shoot up na jrom mla man pen khoi e ka ploin ka long thik kum tu ka exo am la shoot up e ka du pay na shoot up e ka tang de tagi siap tagi khendo and ka dang dan hi am to po da yu ka dang bit hi ta kadai ka tang ko aban ong fi ni ka sngi ka jingle bha ka jongi ka jingle an magi tagi charity ka jongi jingle sbun ka jongi shini satai la dangi persang hi ban le mo dagi tagi belang na dagi masi na dagi tagi marat mo dagi siar na dagi kino aku am noi fi kata ka dei tang kata ka busyutap kamla ban pen khot ku mga juong na ka por sa ka por mo karam jo ka pop na kata ka pop kalong ta karam ya ka bangi persyang ban siu henry ka interest ka kiu man la ka sngi kat banang siu tading ta kata ka sutru kanang bon baru brio am haga ba khadu do unom la ban pen khot tang ya ka sutru na mar ka sut ka kiu man la ka sngi na ya kran ya kata ka try lai tading ta ubrio ro persyang ka no kan ne ka sut jong ka pop ka kiu man la ka sngi baru brio persyang man le ba on le kat no pa ka kiu palat kan ne ka sut jong ka pop tading ta ublei wi thu ya kata utip ya kata balada ushu hi halaga man tada ushu hi kata ka jingla ka jong brio ubrio baro unlet chadu jong unlet kata ka jaka jong ka jingpen rem ko mo ang ipi mene bamla asio kawan da kata ka court order ka court notice ma bagadi kata kani ka court notice kamdai na ki brio kani ka court notice la fidang don ha ka pop kawan ka notice na beneng snon na ka court jong ka beneng balu nang fila na ban sio Lada film siu tap if is jail. But Malaysia jail shadu jok dings non shabom jikut. Lada kata ka pop kadang sno afi. Lada fidang don ha kata ka ram. Lada fidang don ha kata ka jing syate am. Lada file kat file lada fi persyang kat fi persyang lada fidang sakut hangta. Aku abang fi ka don kan notice na ka court jang ka beneng. Badeng ta lada film laban siu finiap. Fin poi shadu jok ding. Tadi tahu blai u offer teh lau jong kon jong u Jesus Christ. Bagat aga dei ka jing sisa u offer u blai u ai gani ka offer. Ya gani ka jing terwa ka ba sebun ka jong u. Da ka ba u pa lau jong kon jong u Jesus Christ. Baga Bible ka kren ni kata ka ong. Bauta u bam sim latip ya ka pop. Apel long ka pop na ka mentai jong i. Hari ka pora kwa an puli na kishti ba ar shaki koren kal nong ka basan gad kwa ar puway ka ba ongom ni. Na mar ya uta bam shimla tip ya ka pop ula perlong ka pop na ka benta jongi khnang ba an penlong yangi ka hop u blay ha u. Paka Bible karen shay ni uta bam shimla tip ya ka pop u jisu u day basada u jisu u day bit u ba khot ba klem pop u ba klem jing tho beria. Ula wan shagani ka perthai ha kata ka dur jong u brio. Balai wahaban shim ya ka dur brio balai wahaban shim ni ka do kada ko lang ba u blay. Ban map ya ka pop udan kam ya ka snam. Tadeng ta wahaban mi lang jong ka snam ka jong u. Leng ba u khon jong u Jesus Christ.
Tadai tahu lapa yu Jesus Christ hakadur jong ubriu la kai uru nakathai sati. Balai nakathai sati ka daw kolong bau Jesus umdan ukpau bakin jado. Kamut kamdan kasnam na ubriu. Kasnam ka bau Jesus udan kadai bet na ublay. Kadai bet kasnam blay kasnam ka bakentang kasnam ka bakut. Kasnam ka bahok. Kasnam sisya ka badan bor. Pagkaday ka ni kasnam. Kabaw ujisu upenmi. Hagading pna. Kaday ka nikan. Kasnam kabalaban map. Ya kita kipop kichungi. Kaday ka ni kasnam kabalaban sat. Ya kata karam kapop jungi. Kaban pen kuts nan bat sut bat terai. Kaban pen kuts nan nadong Shillong. Kenang ba mangingin lat. Nagata ka jingkit ram jong ka jingim. Tadahing ta kanay ka offer kanay ka jing tarwa ka dan hadok menta. Bau ubang nget ya unam jatshu. Ubang nget ya Jesus Christ unam jatshu. Bat uyo ru ikta ka jing im ka babam jukut. Ubang nget ya unam jatshu andre unyo ya kata ka jing im bam jukut. Pagkata ka ka jing tarwa ka jong ublay na ka menta jong i hagan ka por. Pagka Bible ka kren ni kata abang upuli ka por. Naga shitish ke Ephesus ke negala nong bandang kong ke dekat ke ba nyau ke ong ni ke tin ke jong blai ke ong how ba ngila yo jing suspa daga snam jong u ke jing map ye ke jing palat jong i ke bakum ke jing kan re ke jing ai jong ke babel ke kren shah ni haba ngila yo ye ke jing suspa daga snam jong suspa ke mula dep siu dor ni adap siu ye ke takaram ke jong i ya ke bang nginum sa ram shu hanu nginum sa ram shu akhamat ublay nginum sa ram shu akhamat ubriu nginum sa ram shu te hagata ka perthai ka bakan jaman sim ke jongi nginum sa shu kita ka ram ka bakan jaman sim ka babel ka onghang ni ka jingma ya ka jing palat jongi ka snam jisu ka map ya ka pop jongi baro ka map ya kata ka pop baro ka mga oy thu khanai fi mene bi pa jonga la map no daga sarkar ya i kalong kum ta ken la map no ya ngiru daw blay lengba u Jesus Christ. Lengba kata kesnam ke jung la map no ya kita ki jing palat jongi la map no ita ki pop ki sang ki jongi. Kat bakum ke jing kan rei ke jing ai ke jung u. Kan jing kan rei ke jing ai ke jung u. Kamu la shu ai. Yang ni ya kan ni kalat ban lat. Lam da kum ta wei pu wei brio. Wa ban ai la ke jong ke jing kan. Ya kita ki ram ki jong u ha ka sngi jong ke jing bishar. Bala reflect yo ya kan ni kan notice naka court of heaven naka taka ying shari jong ka beneng fin yang ang ying bisharem fin poi bet shaga jing penrem bat shadu jok ding bat shaga pung ka ding hendrai la filap diang yu Jesus Christ uba kloy ban siu ara jas nam menshua ula dap siu ita garam bala fi pediang yu mentaru kadang don kata ka bor ban siu ban pen khoj ya kata ka sut bat ya kata ka trai ka jong fi ya ka ba fila ban long ki bri ki balai lui pag Bible ka kren ni kata nga puli ka ni ka poru nagagalti ka long besan ni ka ka baneng kong ka ba ong gum ni ya ka jing lai lui Chris ula pelat yang ni namar kata tu yang scam berwat ai ba on riam ya pipat hagal lingkor ka jing long marau ya ka jing lai lui Chris la pelat yang ni dari entah habudan u Chris udan wai ni un mensim ru para budan mensim ka dang jing lai lui ong ka tin jo blai ar korin kan nong ka balai ka dekat ka ba khat nyo habu don mensim jo blai ka don ka jing lai lui tani ta habang idon yu mensim jo blai habang idon yu Jesus Christ ka jim ka jongi habang Islam jo Jesus ka trai kamingi sisha ngila khot plon bat ngila li shat bat ngila li sada kum kayor badeng ta kani ka offer ka jing terwa ka don do menta pot ai ba fin sa hagaram ka bakan jamin sim wat persang ban siu hi pinumla lano rukinyam kirukam kinumla ban siu ya kani karam ka bakan jamin sim ge jong fi dei tamu Jesus Christ dei tamu bala ban he kata kan mau u Jesus dei unyam rukam u Jesus dei blai u Jesus u dei kon blai par u Jesus u dei kalenti ka jingsha bat ka jing imdi dei unyam pediang yu aku abang fikir ni kesini pila shulat kamaka la shulat kumta nak kata garam ka bakin jam sim ke jofi ka balong ka pop ba ni kata ka pop sang
ia ka badal di film la ban si ngin duai hagani ka por man ta ngai deng jong fi fiong ka kwa ban light no na gani ka ram ka bakin jaman si ni la da don ta ram ka bakin jador ka no ki jing sko jin jar hagani ka sngi da kwa man ong fi ka jin jar ka long ka bakam crown of video ni ka ram ka bakin jaman si hagani ka por ka ban tau jisu kwa ban siu ini ka ram ka jo fi ngi duai ni ka por man ta try ni ka por nga aingu ye me ko try ba ni kun jame try ki yo ya gani ka khubor hagani ka sngi try la da don tang karam ka bakan jador kan no gijing lang a kan no gijing pisa kan no gijing sutrim gijing sumba kan no tam try bag ni wei pi wei ni don ha karam ka bakan jam sim bakata ka di karam jo ka pop namar la da ngim la ban siu ya ka bainong jo ka dai gijing yap ong ka tin ka jong me try pada ni ka sngi go try me don batrwa ban pen em ni ki kon ki jong me bang duai nga kar khu fi ka ni ka sngi nga kar khu fi ha ka kar tengu jisu pada fi pediang Yau Jisu kan igasngi la pelat ifi nagan iga ram ka bakin jaman sim la pen khot ifi plon la sat ifi par bana do mendagasngi pinam long shok ki nong kit ram na mareka ram ga jongfi ula siu u Jisu de ma u bla kit aga ding pna padu bla pelat ifi nagan iga ram ka bakin jaman sim ka balam shaga jing yap hani gasngi la yo iga jing im la yo iga jing light lord baka dai ifi tangan iga way ban syakri ban snongo yu try Jisu namar ulap light ifi nagani garam baru Jisu ladap yap haga ding pna ula penjawi ka snam belai ke jong ban sat par ya ka pap kesang jonga jong pi bola mi pat pro kesengi ka balai baru em hadu menta ban pediang ya kita ki pediang ya pangaingo ani ka sengi ko try ni kon jeme ki pediang ya me aingo ifi ba aingo ifi kong pediang yu Jisu wanam sakot sa na kanyam ko rukom ka ai findan how Jesus Christ edwa nga ko ifi ka ni kasngi hagar tengu Jisu amen ba amen amen try na ko ifi ai ngo ba fila khot na ka karam ka bagan jaman sim na do mta kasngi kan ma ni gawai u try bo pe ifi am pe ifi kum kita kinong git ram lagi u pe ifi kum kita ki ba like loy kita ki khot ba kita ken ki ba shida ki bamdan ke jinduna shu do menta ka singi blame ko ifi son pet ka film ram ginang pan i menta po su tham bag ni ka singi ka bakhat du ya ka bangin pani ni ka singi sa jan but one na do men step one halu shi jan miet ngi don khat we baji ar baji san baji but nyo shpwa jan miet one nyo man sakilang ni ka film blame ko ifi ngin si kendo pat la sha ka singi ka we pat ki episode jog Potternet publish bon blame ko ifi amen